Kajing puli ni kitab kipawar kalenong kabapra kadukar arpuar do balay puway. Gumne ka kren kajing start ublay utray ulat haw yanga hagabas dang kajing tray jung u nengkong yanga na baro gikam jung u na men hendai kulong laseng yanga hagabaneng kong haswa kajing sedang ka perthai men ba ompat don kijing jeliu yanga lakha men ba ompat don kitolong kibakersoy shua ban penuandur ya kilumba shua ban don kilumrit yanga lakha shua ba un thawi ka perthai badiki pentha jongka ni shua upnget kendeu banengkong habaw la thawi ki beneng ngala la don men baw la ringdur ya ka kilon halor ka jingjeliu men baw la penskem ya ki sahit beneng shalor men baw la sainong rim ya ki telong ka jingjeliu men ba ula bu pot ya ka duriau baki kinom pentam ki hukum jong men ba ula theu ki nong rim jong ka perthai ngala don hajan jong gum mystery bastan ngala long ka jing subha jong lenter hakmat jong ngasat kemen barabor ngasat kemen ha ka perthai bola thau bat ngas ngauhun ban syong lem bat ben riu kaktien jong utrai kesam kabapra kotrai jungi katno kalong kabakrau buram ka kerteng jong me ha ka perthai baro habanga kmet syaki beneng kakam kisem priakti jong me ubnai bergi klur me labu renti ken ubriu bamen kan mau ya kun jong ubriu bamen sumar ya Kotrai jungi katno kalong kabakrau buram ka kerteng jong me ha ka perthai baro penban melathau ya kampo khandiat bani ki angel da ka buram bat kanam mela penpong pensniat ya mela ai ya ka bor halor ki kam jong ki kti jong me kotrai jungi katno kalong kabakrau buram ka kerteng jong me ha ka perthai baro mela bo iki baro hapo ki kejat jong yaki baro kilang brod bat ki masidam ha oj wan yaki merat klauru yaki sem kasuny bat ki dok kha ka duriau ki bajingi hapo ki kotrai jungi kano kalong ka bakrau buram ka kerteng jong me ha ka perthai baro kajing puli na ka sithi Paulus bakot ki Kristan Rom kalenong ka basan garkot ka baringkong haru basan habalapen kesan ingi na kajinget ngidon kajing Yesuk wat ublay daw tral jungi Jesu Kris daw nilayo rung siya kani kajing ay hakaba ngi imenta pangisat kemen ha kajing kemen jungi banyo lem ya kaburam ublay tang kata ngi kemen ru ha kajing janjar jungi da kabatip ba kajing janjar kapenme ya kajing ay sya satar bat kajing ay sya satar ya kamen sim rangba bat kamen sim rangba ya kajing kermen mat kajing kermen kanam pen babi yangi namare kajing jong oblay lat he sai haki do nu jungi do men sim bakoj yaw ba la ai hangi kaktien jong trai kajing puli na gospel bakoj kat gom Yohanes kalenong kabakhan riu kadkot kabakhan ar hadu bakhat san Jisu laong halagi simran ngadang don shibon ki banyathu hapi Henry Pimla mansu thu eki menta endaw men sim ka jisha wan un selami pi sya ka jisha baro naba unam kren na ladehi Henry kat ya ka bawi usnyo ukren bat un yathu api eki bansawan uba pendon burom yanga naba un shim nakajonga bat un yathu yaka hapi baro kat kabau kupau don kalong kajonga nakani kadaw ngalaong bo unshim nakajonga bat yatho yaka hapi ka gospel jong utray